Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an ki pat nong rep khasi pna national lapang am ki baju sha penthut karbi lembat ki pulit Assam ha ki penthor rep jong ki pat ba hakti kathan jing ya ka japun kani ka pen pau ka jing bitar lep ka jing ya thu jong ki try nong rep ki jing ja jing ya pen wit bat jing ya penthut ki ju ja mana ka pon rei hadu menta ki pat lapang am ki ran khnno baga sarkar kamsham shim khya ban pen bet purai kini ka jing e kablak ta jor ka jing yo jing yaram bar ka jing yo jing da jong ki nong rap ki ong bun sim ki pat ba nong rap ki hap ban chna biang bat pen bhai ki ying shnong ying sem ki badan ki lingkha bat hali namar ka jing pen julor jong ki briu na kalyang ki karbi ki la kno ru ba ki jing thung jing te bat ki marem ki ba ki pat ba ki trishtam ban thung lawan ban pen julor pat ba ha ki video ba ki durki bala pen sapryang da ki try nong rap na lapang am ayo i ki pat ba ki ba pen i ki jing julor jing ki jing thung jing tem bar ki jing tei ha ki pen thor rap ki pat ba ki la pen pawru e ki jing sngokya na mar ba ki jing kulmar ka lakta e ki jing yo jing da ba ki jing yo jing rap jong ki long ying long sem ki ba im da ka rap karyang ki pat ba shnong ki la kentui ka sarkar Meghalaya ba ki board district jong ka West Jaintia Hills ban shim da ki sunjam ki bating e bat ban pen khlan ye ka jing da ha ka te ka than khnang ba ki nong rap kin la ban trei pat ba ala ki jong ki pen thor khlan jing shap ti adin ka jing berngam jong ka seng ki SU West Jaintia unit lember ki nong shong shnong ha ka jing lam u wa he shnong ma day bor meeting do ki la lam yala upa sha secretariat ban tu apeng ke jing kier jing ki pulit ki bala yale ban khang banum syatul sya secretariat bar ki magister kimla ban khang ki khot ki SU ka bala yalam ki pat lapang am ban yo ye kren bat yo pen ulong ye ka jing thumu ko ba bha jong ki nong rap namar ka jing im ki nong rap ha khaput Assam bat Meghalaya ka ban ker ban im ke jila bat pelong mau put ki pat jila yada chu ki nong rap kim kwa ban pen kulmar yano ka sarkar ka ban ai jing yada ki phausi ka nong mar khong pong ye ki pat nong rap pumta ka te ka la pen sat iki de ki phautli ki snem la sha pan thun kim ban si ban thom bat ka seng ki SU ka krishan yaki ban yalam sha secretariat ba khlam aila ki he sarkar na du West Jaintia Hills district hadu Shillong ki bla pen e bat airang ki SP wala ki pulit ni ki board district ki penting ko tempan daki an ki kanun sarkar ka ba khatdu hap dem ka sarkar ki khot ka SU bat pat lapang am na ka benta ki pat ba nong rep ki don kam ka bam ban im ban kamai ka ying ka sem bat ban yada ya ka jaka ka puta Tahibah Bat audisi jong West Jaintia Hills ban pen sngau sepi ya ki jing dawa jing kren jogi nagar pat papin ya sya sigap ya sirola lo aja sirola lo
But audisi jang West Indian Hills, ban pan sngau sepi ya. Ki jing dawa jing kren jogi. Nagar pat papin ya isya. Sigap ya. lagi pun cile caru lai ca dia betul capi calai cile dia lagi serat keportan lai kan kau lem sedang kita disuruh tak apa sah kau kata kamu ayo yuk hoi dia tanya yuk dan kamu ban ya suki ya kau